aku deh pibaro kakarteng jong ada Michael Pongro ngasong asa hanora nolum nasukmen sih kada ba ngaya ba ka Jing Rwai ba ki film Khasi menta ba pher kan nang mi kisi kata ka film Khasi jungi kala nang kiu habar kiliang rukom ring dur rukom ka Jing Rwai ba pher bat ka ek ba pelong hadu kan ne ba kan kiu ka Jing Rwai Khasi kadai leng ba ka Jing kersan ka jonga ba ka jong pi bat lada klem ka Jing kersan ka jonga ka jong pi ngatrai long le no e baro kiba ki director kinong sna film ba pher lada ki penmi lada klem kinong pen kumno kinyo nong te menta ngawan hang ni man pan ka Jing kersan na pi ki pai ba ki baju Ieid bat snap ka Jing Rwai Khasi ba nga pentip ru sapi bangin sa pelat pai ba no ya kawe ka music video kabala ai kerteng Batemon hakasan terik una bomba arja kuwe hakapor riu baji Janmiet kata haka channel bala ai kerteng Might Denzel Khasi bang aku abanya tu bayakan ni ka Jing Rwai la penmit penbiang dai alleges thongni bat la simenta dai actor ita dai Michael Pongro kata dai nga simenta hi da manga bari actress ita dai mera ai hun lang masai moin bayakan ni ka music video ngilawan mandring dur saki khap bangla kum ki hat bangla nata si thain nong scan dauki ngilabun ga jaka tang ba kawai ngawan manpan na pi bai ba ki baju Ieid ba snap ke Jing Rwai Khasi ba pin menyerap share lam ya kan ka video enda ngila release hakasan terik ba sakin mau ba hakasan terik in ong biang sai sing an pan biang ba hakasan terik in pelat hakapon riu baji haka channel bala ai keteng Might Denzel Khasi ku bless you buan